nagawai ke kerdan syagawai ke kerdan kajing job kajungi ya kali election MP kamdai tang kajing job ya ke MP election nrai ke kajing pendap ya uwe mau jam haswa bengin kurup ya ke bor sensyar hagane kajala kajungi habaki nongelam jong ke Voice of the People Party ki kerho bat ki ong bangin kurup ya ga bor sensyar ki wei ki la kyu thot mentah bat ki ong kumno ani kita ki VPP slow kum ki Taliban ki ong baik bangin sensyar ngin sensyar hagawai ke sni ya ga ga jela ka ba ga jingi ko ki pat ba balai ni kam try ya ka jingai lenti ka jingi namar kom ka jat mriu te play ngi nyet how play ubangi syakri utei ublay ubadon hangtei hajrong ubapet ubashong ka ket happening uyo I ka donot ka jingi kom gin nongelam uyo I ru ya ka donot jong pi ki pat ba mapis liang ya ka jingkala ka ba shisha ko ki pat ba Barla ka Voice of the People ka sinsyar ya ka jela ka jingi ko ki pat ba ngin pelat lut ya ka jat menriu na ka jingtok ngin pelat lut ya ka jela ka jingi na ka bamsap nginum alat ya ka jingi shiliang kmat oh kiladon shibun kiai ki jingken tho yangi kinongelam jonga Voice of the People Party hendrai pilayo I ayu bangi ngila juba kum kinoelam don ki bangila ai deka FIR don ki bangin ai deka pleader notice namar hangi ngem kwa ba pinwanra ya ka no ka jingkano ka ba pemla ban pensyong nongrim yes ka election kalaban kut hendrai ka jing budin ka jingi hagata ka jing da ka jingi ba pidai ban pensisha kan nom kut ko ki pat ba ngakwa banong ya gede kamtam yau MDC barim jong sning constituency ubala kinmo yang bang bam club ya kata live husan lak haga por bangalong chief executive member jong ka district council pila ong haga kot kubor pila kren sarong baga kam ga beningkong ga bau barden ule haga por bulong CM kadai bula bam club man yu iguer so ba check wanum pen ki ya kasong but ula kren banong bangla bam club kata kadai ke statement ga bau la kren ga balami haga kot kubor baragi channel snap bat kata kala jauh snam yuang kadai ke snam arjar khatsau ka bangalong CM andangala ai FIR kalami sagawai pat ka khubor nau tau ju ubriu uba pen scam bangala thit ya kata ka jaka min shwa piong bam club lai pusan menta piong ala thit ke ha bangala thit ya kata ka jaka shanu kata ka pisa ka ja hato ki klemyo hato ka dana ka tijo namar pi sengotu bangan le da ka batenge pi sedang menong lati tang mau thit hi maroi ngala ban thit laingut ne samut tamala thit ne me kata ka jaga ka bala dei ban thit nam ta ka bit ka biang jo pat ba namar kita ka dau nganom penkot ya kane ka jinga kon tat hadu pindala ban pinshisha langala bam klop ne ya kata ka pisa jo pat ba wat num penlong yau pat ba tangkum kiriukai ban sukren kat bamon ngi burom ya piaduk kata-kata nomor pide ki kenrat ke jengi ngemuan ban thok ngemuan ban penbe nginum nut ban jeler yau pat ba ubangi burom kum u kenrat u jengi